Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Khasi Student Union South West Khasi Hills District ka la pynlong jingïalang paidbah ha ka shnong Rangthong ban pynshai halor ka jingthmu u Syiem Maharam ryngkat ka dorbar hima ban die duh ïa ka jaka sha ki shipai BSF. Ha kane ka jingïalang la don lang u Myntri jong ka shnong Rangthong u Bah Kitborlang Nongrem ryngkat kiwei de ki riew rangbah. Haba kren ha kane ka jingïalang, u President jong ka KSU South West Khasi Hills u samla Forwardman Nongrem u la ong ba ka KSU ka ïoh jingtip ïa kane ka jingthmu die jaka u Syiem sha ki shipai dei lyngba ka jingwan pynbieit ki agent sorkar. U la ai khublei kyrpang ruh ïa kita ki agent kiba wan pynbieit namar ba dei lyngba jong ki ka KSU ka ïoh jingtip ïa kane. Ki la pyrshang ban ai ka jaka hapoh Mawpait na ka bynta ban buh ïa kane kajuh kaba dei ka jaka shong jaka sah jong ki shipai lane kata ka unit headquarter. Ha kito ki por ka la don ka jingïalang hapoh Rangthong bad ym dei tang kata, ym dei tang ki nong Rangthong. Na dei ka jingsupport lang, ka jingkyrshan lang jong kiwei kiwei ki shnong. Lehse mynta u shipai ym wad shuh shapoh Photmula, hynrei u la dep tei ïa ka unit headquarter hangtei hapoh Mawpait. Te mynta nga sngew ban ong ba ka dei ka kamram pat jong uwei pa uwei nongshong shnong uba don kajuh ka jingsngewkhia. Nga sngew ba kynmaw ïa ki por ba ki nong Rangthong kiba bun ki la mih. Bad ym dei nong Rangthong, kiba na kiwei kiwei shnong ruh ki ïa mih nangta ban pynkyrshan ïa kata, ïa kita ki nong Rangthong. Te nga sngew ban ong ba ka dei ka bynta jong ki nongshong shnong, jong uwei pa uwei nongshong shnong, kynthup ki nongïalam shnong jong ka shnong Rangthong ba kin peit lem haba dei ba kane ka mat, haba dei ba kane ka bynta, bad haba dei ba kane ka jingthmu jong u Syiem. Ngam kwah ban kren ïa kaei kaei kaba ban kren khluit lane ban kren kynthoh ïano ïano khlem kino kino ki daw ba biang. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban wanrah ïa ki jingshisha. Nga kwah ban biang ïa ki jingshisha kumba la kdew da ki samla nongïalam kiba dang shu dep kren ha khmat jong nga. Hooid, ngi la ïoh ïa kane ka jingthoh. Ngi la ïoh ïa kane ka jingthoh ba ngi sngewthuh ba ki executive committee lane ki members jong ka executive dorbar ki ma Maharam ruh ki pynshai ngi kumjuh. Ïa sngew mynne na ka liang jong i Myntri jong ka shnong Rangthong ruh u pynshai kumjuh. Bad ha kane ka jingpynshai, hooid, la ong ba kane ka jingpynshai kumba kren Myntri shnong mynne u ong ba ka dei tang ka dorbar pyllun jong ka hima kaba don ka bor ba rai ba dei ban ai na kyntait ïa ka jingpan jaka jong ka sorkar ha lane ki shipai hapoh ka Raid Balat Ranikor. Ka dei tang ka dorbar pyllun hana kaba lah ban ai jaka. Hynrei nga ong ïa phi ba ha ka 6 tarik, kumba ong mynne, ka 6 tarik jong u bnai June, u Syiem sop sop, katkum ba nga sngewthuh mynta. Hooid, mynshuwa ngi pyrkhat lehse ba la ïadon ka jingtiplang. Hynrei nang leh pyrshang ba dei confirm, ba dei kynduh markhmat, ba ngi dei kynduh ruh i Myntri office, em, kam dei da kata. Hynrei ngi da leit, ngi da kren, ngi da kyrpad ïa u Syiem ban ong ban weng ïa kane ka rai, ïa kane ka jingthmu, ïa kata ka jingphah shithi jong u ban ong ban leit pdiang kata ka tep shipai. Hynrei u Syiem um shym la sngap haba dei ba kata ka bynta. Bad nga sngew ban ong ba hadien kaba ngi la sngewthuh ba u Syiem u sngap, ngim banse ban buh da ka jingthoh hapoh District Council, ban buh da ka jingthoh hapoh jong ka office DC, ha kaba ha ka 13 tarik na ka liang jong u SDO Civil jong ka Ranikor u la ai da ka shithi sha u Syiem ban ong ba la pynsangeh shuwa shipor. Te na ka liang jong ngi pat, ka jingkwah jong ngi pat ka long simple, bad kata ka long ba ym dei ka jingsangeh kaba shipor, hynrei ngi kwah ba dei ban weng noh syndon. Ngi kwah ba ka ki dkhot jong ka executive dorbar jong ka dorbar hima Maharam, executive dorbar hima Maharam, ki dei ban weng noh ïa kata ka shithi ba leit tyrwa u Syiem ha ka 6 tarik jong u bnai June. Ba ka dorbar hima, ki myntri ki lyngdoh na ki shnong bad ki kur kiba pher bapher, Ki dei ban shim ïa ka rai, ki dei ban pynbor ïa u Syiem ba lada kim dei kiba ïadon kti lang, ki dei ban pynbor ïa u Syiem ban ong ba dei ban weng noh ïa kane ka shithi. Namar ki jingpynshai baroh ba um ai, ki jingpynshai baroh ba um don kaba kum kata, kynmaw ka 6 tarik pat ka shithi, ka 6 tarik ba u la phah pat ka kdew shai ba na ka liang jong u Syiem ryngkat bad uwei pa uwei u myntri jong ki maram, ryngkat bad uwei pa uwei u lyngdoh jong ki maram, ki pdiang sngewbha kata ka ktien shipai. Ngim kwah ban ïakren tang na sla, ngim kwah ban ïakren tang ka ktien. Hynrei kaei kaba ngi kwah ban ïa pynshong nongrim pat ka long lyngba kane ka jingthoh ïa kaba u Syiem u la tyrwa ha ka kyrteng, lada ym dei wat don kti lang ki myntri ne ki lyngdoh ruh, u Syiem u la tyrwa ha ka kyrteng jong ka Dorbar Hima, ha ka kyrteng jong uwei pa uwei myntri kaba kynthup ruh i myntri na ka shnong Rangthong ba la pdiang ïa kata ka rai. Te lada kata kaba ka jingthoh jong u Syiem ka dei bakla, nga sngew ka dei ka kamram jong ki myntri shnong, ka dei kamram ka jong uwei pa uwei ki lyngdoh ba kin kren ha ba dei kane. Namar kane ka mih ka jingkhih na u paidbah na kylleng ki jaka. Bad kane hi kaba ktah madiang. Ha jingshisha ngim mut ban ktah madiang ïa no no. Hynrei kane ka shithi ka pynktah madiang ïa kita ki briew kiba ong ïa ngi ba ngi pynthohbria ïa no no. U Syiem u ong, u Syiem bad ka Dorbar Hima, Dorbar Hima myntri bad kiwei kiwei. Te lada kita ki myntri ki mut ruh kata shithi ka long ba kane ka shithi kan kaba ktah madiang na bynta jong phi. Ngim ïa don daw, ngim wan hangne ban pynkhih shnong ïa no no, ngim wan hangne na bynta ban pynshai lane ban ïalap ban ong ba to ngin ïakhun pyrshah ïa uta uta. Hynrei ngi wan hangne na bynta ban pynshai ïa ka jingshisha bad nga sngew ban ong ba mynta ka dang biang ka por ba ki nongïalam ki jong ngi, ki myntri shnong ki jong ngi, kiba ju don ha syndah jong ngi na ka por sha ka por, kiba hoi ka jingtreikam teng teng ïa tyngkhuh, teng teng ïa kyrshan lang iwei iwei. Hynrei kata ka long na bynta ka jingbha. Kita ki myntri shnong kiba long ki rangbah, ki nongïalam ki jong ngi, nga ngeit ba ki sngewthuh ïa kata. Bad ka jingktah madiang hi ka long ba kane ka shithi ka 6 tarik, kata ka ban ktah madiang na bynta jong phi, kata kaba pynjah burom na bynta jong phi. Bad nga sngew ban ong ba lada kata ka la ktah ïa phi, ïa ka shnong, ïa ka ïing ka sem bad kumta ter ter, ka dei kamram jong phi bad ban leit ong ha u Syiem ba ban weng noh ïa kane ka shithi kaba la pynthohbria na ka bynta jong phi hi baroh kawei. Na ka liang jong u Syiem u leh kumno, u la phah ïa kata ka shithi sha ki bor district bad u la ong ba ma nga kum u Syiem ryngkat bad ka Dorbar Hima ngi la pdiang na ka bynta ban shna ïa kata, ban ai jaka ban shna ïa ka kthem shipai. Ma nga bad ka Dorbar Hima. Mano kita Dorbar Hima? Dorbar Hima ka kynthup ïa baroh ki shnong, ïa baroh ki lyngdoh, ïa baroh ki basan kiba don hapoh jong ka Hima Maharam. Kaba mut ba kata ka rai, kata ka jingpynshai ban ong ba ngim pat ai na ka liang ka Dorbar Pyllun ka la ïap noh ha kato ka shithi jong u Syiem. Lada ka dei ka jingleh marwei jong u Syiem, nga sngew ban ong ba ka dei ka kamram jong ki myntri kein ba kin leit pan jingshai ha ba dei bad kata. Bad ha kata ka jingpynshai ruh dang ong ïa ngi ba na ka liang ka Dorbar Hima kam pat rai ban ai jaka sha ki bor sorkar ne ki bor district mynta ter ter. Hynrei ka 6 tarik pat la dep ai da ka jingthoh hashwa ban lum ïa ka executive dorbar. Ngam tip ki ïakren kumno executive dorbar. Ngam tip la ka long ba ym don kiba nud ban kren ne, baroh khoit ki la shu long u Syiem u la shu underestimate, u la shu ñiewbeiñ da kaba pynlong ñiangkohnguh ïa kita executive dorbar. Kata ngam lah ban tip. Hynrei ka long ba u la dep rai shuwa 6 tarik, ha ka 8 tarik pat u shu pynkohnguh ïa kita ki briew, lane lehse kam don ka jingïakren ruh, lehse u shu pynshai u Syiem. Kata nga sngew ba ka dei ka bynta jong ki members jong ka executive dorbar ba kin kren ha ba dei bad kata. 6 tarik leit ai jaka shipai khlem da lum dorbar. Kumba long mynta haduh mynta pat lum hi ruh ïa ka Dorbar Hima baroh kawei. Hynrei u Syiem ka jingthoh pat u ong ba ma nga bad ka Dorbar Hima nang la rai ban pdiang ïa kata ka kthem shipai. Te ka shong ha ki myntri, bad nga sngew ban ong ba kumba ong mynne ba ki myntri shnong ki dei kiba mihkhmat da ka shnong. Bad nga sngew ban ong ba haba dei bad ka khyndew ka shyiap lane haba dei bad ki bynta kiba ktah ïa ki khun ki hajar, kiba ktah ïa ka ri u jaitbynriew. Nga sngew ban ong ba kumba u myntri jong kano kano shnong, ngam ong jong ka shnong Rengthong, jong kawei pa kawei shnong, u myntri u dei ban mihkhmat. Bad nga sngew ban ong u dei ban kren ïa kata ka sur kaba ki paidbah na shong shnong. Bad nga sngew ban ong ba lada ïa poi u pud ba pat ai jaka lei, nga sngew ban ong ba kata ka shnong, uta u myntri uba leit ban mynjur ïa kata u dei ban wanrah da ka rai jong ka dorbar shnong. Namar lada ym leh kumta ka mut ba uta u myntri, uta u lyngdoh, uta u basan um mihkhmat ïa ka shnong lane ka kur, hynrei u mihkhmat ïa lade shimet. Bad nga sngew ba lada don kaba kum kata lei, ka dei ka kamram jong ki nongshong shnong ban leh ïa kata ka bynta. Hadien ka 28 tarik pat nga la pyrshang ban ïakren ïa ki katto katne ki dkhot jong Executive Dorbar ba phi don em ka jingtip ba na ka liang jong ka hima ka la leit ban leit kdew kata ka jaka, ki ong em, ym tip. Hynrei kaei kaba jia ha 29 tarik jong July, ka long ba na ka liang jong u Syiem, na ka liang jong ki briew jong u Syiem, ki lem bad ki shipai ki la leit ban kdew. Bad katkum kane ka jingpynshai ba la ai ngi ka long ba na ka liang jong ki shipai ki la peit ïa kata ka photmula, hynrei kim shym la treh shuh ban leit sha kiwei kiwei ki jaka. Hadien ka 29 tarik jong u bnai July pat ba ki la leit visit, u Syiem u la ong ba to ka la dei ka por ba ngin leh ïa ka joint inspection, ka official joint inspection. Bad ngi sngewthuh hi ba katkum ki kot ki sla ka long ba na ka liang jong ki shipai ki pyrshang ban thied nukot, na ka liang ki bor district ki kwah ban da leh katkum ka Land Acquisition Act, kata ka aiñ ban ïa transfer, ban ïa die, ban ïa thied khyndew. Te ïa kata pat kin leh hadien ka joint inspection, ïa kaba ki la pynbeit ba kan long ha ka 14 tarik jong bnai August jong mynta u snem. Hynrei kumno kumno ngi la ïoh jingtip lyngba ka jingdon jong ki agent kiba pyrshang ban pynbiej ïa ngi da kumtai. Lymda dei ba ngi sngew ban ai khublei ïa kita ki agent kiba la wan pyntip, lym kumta ngim lah ban tip ba ka don kaba kum kata. Haba ki pyrshang ban wan kren ïa ngi, bad 10 tarik ki wan kren ïa ngi, 9 tarik ngi la ai jingthoh sha u Syiem. Bad haba ïakynduh ïa u Syiem lei, kumba nga ong mynne mynne, ki nongïalam ba mynne, ngi kynduh u Syiem, ngi la pyrshang ban, ngi la kren na ka long ngi la ïakynduh, u ong kumno 28 tarik, ta ka 28 tarik ïa shim rai, ngam tip ka ïakren kumno, ka dei ka rai jong u Syiem marwei ne jong no. U ong ba bun ki jaka kiba lait hapoh Hima Maharam. U don uwei u paralok jong nga napoh thaiñ Border, u dang shu ïoh lok. Haba u dang shu ïoh lok, u ong ba da long na nga dei pan jaka noh lane la thaiñ chi, lane la thaiñ chi. Nga ong chi paiñ re, katne jaka ka en, lano chin paiñ. Te u ong hana ba te bu choh re. Bad da choh wa ha ka dor burom. Ki en ki ong thoh, ha sha chin sa ïakren, chin sa pynbeit, ki en ki ong thoh ba teng teng ka long ba plie dukan, plie ha Border, hap su ka dor burom. U khon hajar hap su dor burom. Ka en kawei shithi lei hap su duh 32 hajar shi snem. Te lehnoh kin dih shong leh sah, lehnoh kin dih sdang na business. Bad nga sapkan, archio chi pyrkhat ba o en khasew re ma dih sah siew. Ong ba lehnoh hi slai sabon da iwi wi jabru no, khasew ki dih re. Hynrei da la sapkan mynne ka long kin dih lehnoh tad bai pata su nyap re. Dih sdang business su ka dor ka bu heh. Kata ka ïung jia hapoh jong ka Hima Maharam. Bad phi ji don ba ki bon bru ki bu die na ki jaitbynriew kiba pher pher. Bad haba dei ba ka term shipai, ka term shipai ngin ïathuh ïa phi. Ki ong hana ba kin, ki ong hana ba ban ïada pud sam. Ka ïa kaba phin sapkan, kan ka shithi shipai wa kaba ong ba mut shift noh ïa ki shipai na bapher bapher ban dih photmula. Lada ngi chir ha ka synshar khadar ong no, chir Nongthymmai, chir Happy Valley, bon ta dkhar. Ngan ong mynta en arngut dkhar bad parui mut O yn 2000 ngut chipai bad parui 4000. Sa bad khon bad kthei u mut ba ma multiply da hynta kano kan wan. Bad la sah lem lem nam. Nam bu long a pi bali ka mut ba pyrshang ban rung sa poh la tarul. Bad dei kine ki ban synshar chi la step la staw. Kata ka dei bynta. Bad kaba ar kaba ta Executive Dorbar nga tip u syiem ne ki rai lang Executive Dorbar de kren ki ong ba ïong ne, ong na ba, ban na ka mynta, ban ki samla, ki ba kin ïoh kam, ïoh kam, ïoh jam ki samla jong ka hima Maharam. Ma dei Army Corps kum khat outpost ma dei kalaw ka nungut ki anti dkhar ban jok kam. Ynda khon wei. Phin dei ha Pi Valley, phin dei ha Upper Shillong, ka nungut ita ban jok kam, ynda khon wei. Kita baroh ki dei tad ki ïong pyrshang ban pynbeit. Bad nga la ong mynta, ka ai kaba pynkhong ïa chi ka long. Nang ba ong wei samla, ki dang dei kren pyrkhat ban ong, ka da en u mut ïa hima ka mut hai kren hai pynbeit lem no. Lada ka en kaba kata kaba pyrshang ban thied im im peit peit da ka pisa ka mut ba hato kata ka dei ka jingmut kaba bha ne ka jingmut kaba sniew. Te ha kane ka por mynta nga khot nga wer ïa paidbah jong ka shnong ïa baroh kawei ba kin ïa pyrkhat lem ha kane ka bynta. Kin long kiba la kloi ban mih shakhmat namar kane ka bynta. Hooid, ki jingpynshai ki lah ban kren da kumne da kumtai. Hynrei ngi ngi pynshong nongrim na ki jingthoh kiba ngi ïoh. Ba lada ong ka jingthoh ka thok ruh, ngi wad da ka RTI. Bad kata ka RTI, kano kano ka copy ba ïoh lyngba RTI, ka dei ka certified copy ba ki ong, ïa kaba ka lah ban cheng na no no. Kaba lah ban thok re lano lano. No, ka dorbar hima, u syiem, ka Executive Dorbar, ka dei ban shim ïa ka rai ba la weng noh ban ai shipai. Na ïa kren da kumne da kumtai, namar ba kane mutdur kat 70 akar. Mut thied noh kat 70 akar, 70 akar ka mut haduh 30,49,000 square feet. Lada kin thied ta 200 tyngka shi square feet, sa multiply kan poi kano. Bad shane shatai ka don ka jingpyrshang ban ïalam bakla. Bad ym dei tang ka jingïalam bakla, ka don ruh, kan sa don ruh ka jingpyrshang ban pynbeit da kumne da kumtai. Hynrei nga sngew ban ong ba ka dei ka kamram jong ngi kum ki khun ka hajar ki hima Maharam, ka donkam ïa ngi kum ki nongshong shnong ka shnong Rangthong. Ka shnong Rangthong ka dei ka shnong kaba pynmih ki nongïalam. Ka shnong Rangthong ka dei ka shnong kaba na u syngkai jong ka, ka pynmih ïa u nongïaleh laluid. Nongïaleh laluid pyrshah ïa ka phareng, kata u Sap Sing Syiem. Ka dei ka bynta sa ka jong ngi kiba mynta, kaei kaba ngi ngin pyrkhat lem na ka bynta ka bha ka miat jong ka dong ka thaiñ, ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Myntri shnong leh bakla, myntri ha shnong Rangthong ngan ai nuksa. U ïa clash u syiem bad ki nongshong shnong Rangthong. Ka dorbar shnong ïa shnong Rangthong ka phah ïa u myntri ban ong ban un dih. Phah ïa u myntri ban ong ban un dih rah ïa kata ka ïong pdiang re lane ïa kata ka ïa clash na Rangthong u syiem. Ka ïa buja ka long ba ha Senate ka la thoh kumno, ne katkum ba aiñ ong ba tang myntri ym lah complain. Ha Senate u myntri pat thoh lem no, ba tad shu pynkhih shnong, tad shu pynkhih hima, tad pynkhih syiem chak slot. Ka mut ba kam dei ba tang ba slot tang u myntri. Hynrei ka dei jingpyrshang ban thombor wat ïa ka sur jong ka shnong hi baroh kawei. Kita ki dei kiei kiei ki bynta kiba donkam ban pynbeit, kaba ngi donkam ban sngewthuh. Ngim shym la kren tang namar kata, hynrei ngi pyrshang ban wanrah ruh ban sngewthuh thymmai ïa ka synshar khadar, ïa ka jinglong jingman jong ka hima Maharam hi baroh kawei. Bad lada ngi phai sha ka jingai pata ruh, sha ka jingai pata, ka long ngi la phah da ka jingthoh sha u syiem, ngi la phah jingthoh sha ki myntri bapher bapher ba kin ai jingshai, namar kumba long mynta lehse tang 30% ruh ym don ki nongshong shnong kiba dei Khasi thaiñ border, kiba rep ba riang ka thaiñ border, lait noh katto katne. Te u syiem lane uwei pa uwei myntri, ki dkhot jong ka dorbar hima, nga sngew ba ki dei pynbor u syiem ban pynshai haba dei kata ban ong ba katno ngut la ai pata haba dei kata, bad kaei ka daw kaba pynlong ba ki Khasi jong ngi ki duna hapoh jong kitu ki dieng thaiñ. Bad dei ban wanrah ruh ïa ka resolution haba dei kata ka bynta. Bad nga sngew ban ong ruh, nga sngew ban ïathuh ruh khyndiat ïa ka jinglong jingman ha ki snem kiba mynshuwa. Ka la don ka jingpyrshang jong une u syiem, ki briew jong u syiem, ban pynkylla ïa kane ka khyndew hima kum ka khyndew shimet. Bad ha ka snem 1998 ka la don ka jing, ngi don ki myntri hapoh ka hima Maharam kiba kat ki myntri. Ha kata ka por ki leh kumno, ki dei ki myntri. Myntri napoh Mawten, Rangmaw, Mawkyrwat, napoh Ngunraw, napoh Mawnongnam, Mawkyrwang. Bad kiwei kiwei ki myntri ki mut ba ha kita ki por ki la ïakhun da ka case pyrshah ki briew syiem bad ki la lah ban wanrah pat ban pynlong pat ïa kata ka khyndew ba kam dei ka khyndew shimet, ka khyndew kur, hynrei ba ka dei ban dei ka khyndew jong ka hima. Te khmih lynti ha kane ka por ruh ba ki myntri ki jong ngi ki lyngba ka jingkyrshan lem jong kiwei kiwei nongshong shnong ki dei ban ïaleh ïa haba dei ba kine ki bynta ki jingpyrshang ban thom bor, ki jingpyrshang ban khñiot ïa ki khun ki hajar ki hima Maharam. Ha kajuh ka por, kane ka por mynta, kumba la sngewthuh mynne, u myntri u ong kumno, u ong myntri nga ngan dei uwei u ban ïeng ban ïakhun lada ka don kata ka jingthmu. Ka jingthmu ka la don lypa, nga sngewbha ban ong, hynrei na ka liang jong u myntri, ba la dei ka por ba u myntri jong ka shnong Rangthong u ïeng namar kane ka issue, u ïeng namar kane ka kam. Bad lada kum ong mynne u syiem te tharai ngam tip ïoh mynta mynta, hynrei la dei kiwei ki por mut un slot beit u myntri Rangthong. Hynrei la dei ba slot, la dei ba ka en kano kano ka ïong leh jong u syiem pyrshah u myntri Rangthong, lada u kren namar khun hajar ïa ki mat kiba ktah khun hajar hima Maharam, nga sngew ka dei ka kamram jong uwei pa uwei nongshong shnong Rangthong ban ïa kyrshan lem u myntri. Bad lada ha shuwa pat kata pat ka long ba ka dei kamram jong uwei pa uwei nongshong shnong jong ka shnong Rangthong ba un kyntu lem myntri ba un pynsngew ïa ka rai jong ka dorbar shnong. Sngewtynnat ba na ka liang jong ka shnong, na ka liang myntri u la ïathuh ïa ka mat kaba rit, i la rah sha ka shnong. Bad nga ngeit ïa kane ka mat ruh ki la dei batai ka shnong bad ka don ruh ka rai jong ka shnong. Hooid, ki jingpynshai da ka ktien ki long kumwei, hynrei ngi hap pyrshah ban peit ïa ki jingthoh jingtar kiba dei ki sakhi kiba biang. Bad kumba ong mynne ba ïadei bad kane ka issue, ha ïadei bad kane ka jingthmu, ka long ngin ym ailad na ka liang jong ka seng lem bad kiwei kiwei ki seng bhalang hi. Bad haba ong ba kam pat don ka jingïadie ïathied, la ym dei ba lap ka por ba biang, lada dei ba lap ba la ïathoh ïatar lei, kam dei shuh kaba suk ba ngin dang ïeng ban ïakhun. Hynrei don bok ngi dang lap ha ka por ba biang, ha shuwa ba kin ïaid shakhmat kiei kiei, bad ka pynlong pat ba ka dang sahkut haduh mynta. Bad kumba ong mynne da kiwei kiwei nongïalam, ngi kwah ban pynthikna ba ngin nang ïaid shakhmat haba dei ba kane ka bynta ban pyrshah ban kren haba dei ba kane ka bynta da ka pynshong nongrim na ki sakhi satar kaba ngi ïoh. Kat haduh ba kine u syiem ryngkat bad ka dorbar hima lane ka executive dorbar hima kin shim ïa ka rai ban ong ba ka rai jong ngi ka long ba ngin ym ai shuh ïa ka jaka formula. Lymda poi shuh kata, lymda kim pat lah ban shim kata ka long ngi hap ban ïaid shakhmat. Namar ngin ym lah ban shaniah, ka ktien ka lah ban ïalam bakla, hynrei ki kam bad ki sakhi pat kin paw na kumwei. Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ, kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website foscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India. Bynriew spah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Ngi don ki kyntien la jong, balei pat ngi buhrieh bad pynduk ïa la ka ktien la jong? Kum ka nuksa, ka kyntien barikor ka mut arts ha ka ktien phareng. Ka kyntien lariti pat ka mut culture. Kumta, ïa ka arts and culture ngi ïoh da ka ktien Khasi, barikor bad lariti, kiba long ruh ki kyntien ban kyrteng khun. U barikor ka lariti. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.